Ban penskem ya ka ke ba ulong shwa man shwa labu bakan long kum kiriti dostur ka khasils aturmos district council ke HDC hakakat nyauterik no pra arjar husau kalala ban pun ulong shwa ya ka jingmu jongka dakwa pelai pai ba ya khat nyautuli ki kot ki ban penlong ya ka pateng banwan bantip kan nongrim ke baka ke HDC hapo ka jilam ba penya sing CM ku CM ka ba shim ka dei halo ka jingruai mulung susotham ka ba ong jingshai ngiwat saudong perthai jingshai kari ngimtip kumta da ka jingla ban plai pai ba ya kini kikot lengba mentirang ba konrad ke sangma hadian ka jingla ban muat bnya lengba ka research committee menta kan yarap shibu ni ki pateng banwan bantip ya ka tenrai khasi habakran hakte ke jelang ba penia uloong ba ki don khat pratli kikot ba don kam banwat ba tibnya khnang baki bamenta bat ki pateng ki banwan kinyo jingshai nolor ka taw loong bakin nangya peteng ya kani ka kam nangni shakhmat namar kalong ka badon kam ka fund ka bingdon ku ka council ka babon ka bangiyo ban lum dalade ku ki revenue ngi hap ban page ban sale ya ka tulok iki employees jongi te kan bu jing ladangi mang ya ka jingmang tika ka babon ban penlut ikan research work yo ka kta ya ka council te ni suthu ni don kam jingerap na state government ni yathu i chief minister jungi bat na kalyang jungi habede bakani ka research work ka ba ku mangila ya so na ka ktin lampram jong i dr kk nongsi baki don khat pratli ki areas of research ki jingdon kam ki badan kam ha ban wat benya ban ti benya kenang ba kani ka pateng gajungi bat ka pateng banwan kan yo jing shai kan yo jing tip haba ki pule ye kini ke jing wat benya ten nakaliang jung i chief minister i laai ya ka dis council kumbasan pulang nakamta kanika research work ngaso ban ai ka jing thapti ka bajang nakamta chief minister jungi ibada kansil ba jing sukya habi de bakani ka kam ila mang yengi kata kejingirap bat nakalian jengiru kat kepala resources ibarat kebangidon ke council nila persyang ban yarap habidip kani ni sutu pamenta kesni layo ban pelat dan ban release haga jingdon lang kajung pi ki babon kumbak hatnya utili kini ki research work bat kidon kumba lai kusau tuli bat ngikerman scam banang ni shikmat ru angin yai peteng ku bikin iki kam namar tolong kepada kam hadu kata-kata but ngasoban penpau ya kejingkemen ya baru ki research scholars ki nawat benya bakani ka detang ka jing sedang kan padai ka jingkut tengi community ba nginang la bandan ka jing dei ka bajan bapi ha ka jing trekam ka jungi nang ba nginla ban ya teilang ya ka imlang ka salam ka jungi ringkat da kaspa jingtip ba ulong shwa man shwa la hikai hangi kabangi buat adu kin hisngi so kuman sha mentasngi ya kabangi layo e kalaban pelat pai ba ikini kot te kumka hasil autonomous district council ni so kuman ba banyak thu ya phiru barok badan hani nadu snam arja khapra ba ngiyo eka government ke jungi bat hadin kata arja akulan ke eka experience ke jong nashimet kum MDC ba la job nadu snam arja khatsau hadu arja khathandai iba PNCM in kubur bat masaki ya kata ni hap ban yakun ting banyo ban asen ya keno kabil ke jungi nakamta ka jing toy jung kipat ba jungi habede ba ka jing menjul ki bil jungi na governor jong ka Meghalaya namar ba pun sien kini ki bil ki bangi hab ban legislate hapo ka house ka jungi ka hab ban ya ling ba ka DCA department but hakitu ki por babun sien ka DCA department ka bangi syam ka shudai tak ka department bom.com lapan om namar bon ba kibels ki badan kam jungi ki sakut hante klem la ban materialize dan la ban perlongkam andalawan deputy chief minister di Cyprus Tun akan mau ikut ya ka meeting jong ki district council baru alai tadi habo secretariat
but yung kay ka ba PP so badan kam bangin dan kajing trelang nakalang state government Bangladesh Council Tengi penpau baga jing hi ko KMDC tengi la thau an undan ba itu ikta ki an ki jungi namar ba kata ka proses prosedur ke bubun sin kam chu koi shedu shubavna ka sakut no tang hapo secretariat te kani ka jing penso ga jungi nadu tu ki por la penlong yi service student song deputy CM ba in form ecowe ka expert committee haka state level kabadan lang na baro ki department khamtam na ka DCA department na ka law department but nani kum ki district council te nakalian na jumi ila constitute ya kata committee la notify but hadin ma constitute ya kita committee ni suthu baka kam kaya shikma kalau smooth baka kam but kibabun PE menta nadu 2019 hadu menta kadi khidmat kibabun ki bills ki bangi pass hapon council ki yo ekasen no governor asuman ai kubleker pang ye deputy CM habede kani ka jing pelak kot jing research ki riti ki dostor jungi kalong shibenta henry ka thau andru kalong shibenta ka ba konsan haka imlang salam jungi lada yo ki an ki bas kem ken ya dai ni lada yo ki an ki bas sunjor ni namtip in poisha te namar takadaw ng so baka legislation ke jungi dan kamban ng klay limba ka jing trelang jungi baka state department kubleshibon sa president song hadu menta idang dehi deputy CM bape ya ka DCA department but shibun kikam kibampaw shabar hapo partai hapo social media dari kibabun kikam ejak benriu keba ila le atrai kinsa pertu hadin lada ngitip kita keba nakalian jungi la persyan Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi panai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya